Voice of the People Party kakwa ban Pynbna shikipai ba nong shong shnong hagri hasi jaintia barok kawi ba hakajingkdu kabakirki kalashim mi karai ban sdang no yaga jingki pai ba persya egani ka sarkar ka mutlaq ka sarkar ka ba pechiliang khmat bat ka sarkar ka ba nyubing ba nyupo yaga jai benri kidan shibun kimat kiba ka party kalarai manra shikipat ba ka ba kentu ya karukom trikam jong ki DSC bat ke MPSC hagde ba thungkam thungcham ka jinge jingino hikai hagde ba marian bat kumjuru ka jinge pinksan bat jinge pine juga sarkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki wei pat ti kumbang la penpau bashen yin haban sedang ora ka jingi pai ba ka batenge ban pin ko ngu igani ka sarkar ban pinbe yakini ki jinge kiba kum ka jat bering ya kendo naduh ki beri ki basong si jaga kapot ban iso ba kum ka party ngi ma shu ban shu up lani ban shu hun ha ki jing pin shai jaga sarkar denmark kata ka daw ka party kala rai ban naduh kani ka tayo ka banwan ka party kan sedang ya ka jingi daga basdang ban pelong ki jingalang pai ba jing pin shai pai ba halo ki mat ki babon ki ba ka party kan Pynbna bangi don kam bangin snuhu kum ka jat menri bakani kalau di kapor ini bangin yang rang ba khana ba ki jing penjat ya ga ri ba ga jat menri kanum beteng bat bagala manonra ka jing yada nagabanta kilongdin ki mandin tikumta daga minsim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ba ngakhot yaki patba jungri hi barok koi bakin mi patba banwan ban snap dala ki jungi skor yak e ka bangi kum ginoilam ngidon ban pinsha hashwa bangin pinjur ba pin khanye ki jiki patba ban pin ko ngu i ka sarkar halor ki mat ki kirki ki mat ki donkam nagamata kari bat ka jat ri barok koi jingsang jogani ke jinglang patba kan sdang haka arku tarik kabalong de si bang daga bangin pelong ya ke jinglang patba ha mapran hakapor arbiji hakani ke jinglang on penshai ya kita kimat ki bakta ya ka jat benriu bat ya rihi barok kui sai jisin ada kerpat ya ki patba bakin mi shakmat kum gadak jong jing kersha ya gani ka jing sdang jong jekhi ka jungi ban pin ko ngu ya ka sarkar bat ngin letu keleng ban penshai ya ki patba hashwa bangin shim ya ki senjam ke be te kumta ka party ka penshai ba penso shi ki patba nong shong shno daga ba kentu juriki ba ngimdei ban bu por ngimdei ban tengkai ka por ka jing nei bangin mi ban pini ka jilong ka we ka jirti halok ni ki mat ki bakta jur ya kari ba ka jat rio kublai shimon